Sa sisian pat naglenga Good News TV ni ai ko play pi baro aka kerteng ka batiang ba em jung try bu nong pin em jung Jesus Christ ipiang so pai pi baro askin ka program ka jongi ba na shimru igini ka lat hagini ka step balong ka sni ka bakhat do jogini ka snam arhuja arajar arhulai an ai ko play snam thamai basuk ba comment pi baro ipan pa jung sngomo ba krayu play lamengi hadu ka ni ka sni ban ibu ika jingkermen ka jongi ni ya ika snam ka bathamai hakikiti bat ka jingalam ki jong play hi kebentana ka ketien ka jong play ka baginya pusan hakini step kala pensyong nong rem na ki kitab Jeremia kala nong ka bakhat nyo ka record ka bahnyo ki ketien ki ba ongkom ni suk utau brio basania outrai bat uba ka jing shania jong u long try na ba unlong kum uding balathung hajan ki bat uba por ya laki thiet hajan kawa ba unam shapting ba wan ka jingship Henry ka sla jong u kan long jirngam bat hag snem barang rengkyang onom sumar kuslai lemne onom pep pan seiso kapang jong ka jingye puson hagane ka por kalong ka jing singau scam confidence ka jing singau scam karap ini bangin long ki balak loy ban mat ya ka jing ya lenti ka jing em jongi ba ka jing kendo kejingnya kedua jongi hakejingnya denti jong kejingin habang ilong di basingau scam gila banya shaprang hakejingnya day jongi bat ki brio haki kam ki jam ki jongi haki jing pulie jongi bat haki benta baro jong kejingin jongi habang idon ni kejing singau scam kapenla yangi bangi in kmi lenti ya kejing job bangin kmi lenti ki sok ki babha hakejingnya lenti jong kejingin jongi bat nginum haidien no na kita ke jing temu bat ke jing angnut bangi ngidon ha ke jing im ke jongi ngin saya ngin sa penkut ngin ke snam ke rim ha ke ke sngi bat ngin sa jam ke snam ke thamai bat la ngidon ni ke jing sngo scam kan ya rap ini bangi la ban ya ngin ke snam ke thamai bat ban yok ye ki so jo ke jing angnut jo ke jing im ke jongi kata ke jing sngo scam ka bangi ni dai ka ban ya rap bat ka ban ai bor ni hakajing lenti jong kajing in jongi bat kadon kam yangi bangi yin perkat bangi yin puson bangi yin penkre yaladi da kajing snow scam haswa bangin jam sekajing ya lenti jong kajing in jongi hendrai ladang yim don ni kajing snow scam kalau ka ba yangi ban shim shijam hakalenti ya jong kajing in jongi ban ya chaprang hakalenti kajing ya lenti jongi mereka jintuli hakini ke step kalong hangno kata kajing snow scam jongi kadon hangno kata kajing snow scam jongi kadon hatu kata kajing snow scam jongi kadon hakajing start ka bangi ngidon kadon hakata ka spa ka bangi ngidon namar bangadon ka spa ngan selek kani ngan selek kitai bagalaway ke jong kajing im jonga kan bit kan biang lut hatu kajing snow scam jongi kadon hakakerdang ka bangi ngidon hangnu kata kajing snow scam jongi kadon yikan mau yu David habau lele ban karpat yu sim sol bo nyele persya yu Goliat sim lele da kata kajing snow scam ba udan ni kajing start ba kajing tebit komu kena ban kawang ya kesling ba bon kawang ya kita kajing shot mau ka jongu lele da kata kajing snow scam ba udeu ba tebit ban shot mau sim lele da kata simlai da kata kajing tibit namar bau dai namar ki kam ki bau lale ha bau lai kendu ka dingim ba using ha bau lai le yaki simlai da kata kajing snow scam Drew David ulale chus im sol ban karpat bun sha yu bunile persya yu kuliat kajing snow scam ka jong David kadai ha ublay ubaran bol baro ha ublay uba mau ngai ba mani ublay uba im ba do shisha David ulale ban ya le yu kuliat dakata kajing snow scam ha ublay ubadan bol baro David ulay le persya iginong shun jong namar bo shania namar bo don kajing ngai ka scam namar bo don ka kajing snow scam ka jong ha ublay ubadan bol baro wadu ublay uyar bo ai bor yu David bakata kajing snow scam ai ho yu jing shlol ban ya shaprang ban ya le ikin nong shun ki jong
Bonsen haka jingya lenti jong jing im jong. Ni do jing kermen. Bonsen haka jingya lenti jong jing im jong ni bani pet sekalawai. Kum ki keme ki pa ni perkat capang ki kon ni do jing kermen. Ki kon apa ki pet yala ka jong jing im ki do jing kermen. Andai la dengi don ni ka jing snow scam bat ka jing shania scam hau blai. Un ai borengi. Bani la ban ya klem jing shat ting. Ya ka jing ya lenti jong ka jing im. Ka jing long kabas ngeu hangame kaba nyau kor tang ya di ka jing long snow sarong kata ka dei ka jing snow scam kaba syukur bun sen ni snow scam ni snow kan biang lot kalau wei jongi ka jing ya lenti jongi ka kam ka bangi le ka jing pule ka bangi pule baki ek ki bangi ang lot ni tu ka jing jongi kan long kam barok kan ikan long kam bun sen ni perkat kumta ta ka jing snow sarong namar bang ade wasta namar bang abit ngadon ke spa ko namar ngadon kan ke kerdan namar ngadon si bon ki parlok ki bar kersyani nga ki nyerap nga kata ka bag jinglong ka bakum kata kade ka jing snow scam ka ban syukur ya ka jing im jongi namar ni shania ya kata kalau wei ba ka jing ya lenti jongi ha ka jingla ka jongi hi ndrei ka jing snow scam ka ba shisha ka wan tak na ka jinget kabas kem ka jongi hau blai badon por baro kiper bangi bi kadon kam yangi bandon ka jing snow scam ka jing shani alot ka jing net hau blai badon por baro habangi don ka jing net hau blai badon por baro un ai ni ka jing snow scam bangi ya chaprang ka jing lenti ka jing im ka jongi ban snow scam ban shania haldi ka jing sarong Henry ban shania hau blai ban snow scam hau blai kalau ka jing snow red ki brio ki baton ya ka mensim ka jing snow red ki snow thu ba ki long ki batolot ni snow thu ba ngilong ki bom dan bor ki bom long ai ru em habangi don ni don ni ka jing long ka snow red ni snow thu ba ngimla le ai ni nang ban shania hau blai ni don ka jing ngai ba blai unya lam ni pat kata kan ya rap ini bagi yo ikan ni kecing snow scam ni ka confidence ban ya ning ba ka jing im ka jongi upol ha ka siji jong us ki Philippines ka nong ka basaw ko ka ba wong ngala ban le ki ai baro hauta uba pensyai bol yang ula ban le ki ba kraw ka jing im ka jong u dei utrai uba pensyai bol yo upol ai ba kan ni kani kan long ka jing ai men sim yang nga ba di pi kumo pol lo ngala ban le ki ba kraw ka jing im junga namar ba ublei ba don bor baro open chat bor yo ai ba manga ban ma piru in ong ha kani ka step nila ban ya ling ba kani ka snem ka batmai ka ban nyimpat yo ba nyimpat tip da uta uba pen chat bor yani nyimtip ka ka bangin ni do aknya nti ka jing im jongi ki parlo ka eka bangin shem ka eka bangin ni kendo hendra ni don ni de bandon ka jing snow scam pat ka jing nget ka scam o blay unya lam ka jing em jongi kidan sibun ki crowd jing nget ha ka bible ki badon ni ka jing snow scam o try ikan mau yu Joshua bukalep kidan ni ka jing snow scam o blay un aheki ka ri ka jing kula kata ka ri kanan ka baki kila lek ban sentia ikan mau yu Moses Hashua bau unya sesilang jo keduria ko basau udon ye ke jingkermen kani ke jingkermen kawan ra ye ke jing snow scam au Moses ba kani ke duria ko basau baki koni sar kila ban ya na sesilang jo ka ikan mau Joseph habo udon na ka ri nang wei habo de ban shaset bendi udon ke jing snow scam bau ni ublai bo ma u nget ber ba mani ublai bodon bor baro un pelai u na ka jing long bra But you kumnu ba blay la pala you Joseph ulolong bru ba kraw hari Egypt. Ikan mau Daniel ubadan ni ka jingai ka bas kemau blay. Wa ba dai ban bread you krem gising dan jing syap tiang. Do la pan pau ya ka brom ju blay ka jing snow scam jong Daniel ho blay. Kala penlong ya u yo ma ka jing kerku jong blay. Hoi ban la you na ka jing yam. Ngidon kami ka jingai. Ngidon kami ka jing kermen. Ngidon kami ka jing shania how blay labangi kwa banjo ya jing snow scam ha ka jing lenti jong ka jing em ka jong ni ro ka man ngai scam how blay
Bahkan ke senam ke bak temai ke bangan saya nanti ublay unya lam ya nga. Ublay ngasan niya lut bangan IT lut jadi namar ngamtip kay ke bangan ni kendo. Ngade bandon kejing kermen. Ba ublay unkur khu ya yang ngasam ke jonga unkur khu yi khon ki kiti ke jonga. Ngade bandon kejing shania bakat ke bangan kendo kat ke bangan la ban syam. Udah ublay ubanya lam lenti ya nga. Udah ublay banyalam nanti. Shania lut daga donut baro hau. Kiparlok kipar mo nyemtip kejingnya nanti ka pakum nong nya kendo. Kalau panong kejing jauh umat. Kalau panong kejing kemen. Nyemtip kejingnya nanti ka pakum nong nya kendo. Kalau panong kejing pangjing sitom ni kejing kojing kia. Nyemtip kejingnya nanti ka pakum nong nya kendo. Kalau panong kejing duk jing kerdo lani kejing dap kerhai kejing nyemjung. Nyemla bantip kejingnya lenti ke bakum nong nya kendo. Kalau panong kejing pai jing peran ni kejing thau thama kejing nyemjung. Deke ke bangi don kamban le ban yo kejing snow scam klam jing chap tiang ban ya ni ke snam ke thama bangin sesam. Kalong bangin don kejing nyet hau blai ba im ba shisha. Bangin kerman ki ba bha ki ba blai le kejing nyemjung. Ba bangin shania lut hau. Met bat min sim kejing nyemjung ni baro. Shania ki khon jong pi ti ki jong trai. Shania ki yeng sam jong pi ki ti jong trai. Shania ki jing dei jong pi hau blai. Ada don kejing dia pak ya pra. Ya ida kejing snow scam au blai ke senam ke samai thos mai kejing dei jong pi. Lada pidan kejing pang kejing sitom. Ya ida kejing snow scam bau blai pen kia epi. Lada pidan kejing duk kejing kerdo. Ya ida kejing snow scam bau blai un pen dap ya kejing duna jong pi. Ya kejing kerdo jong pi. Kejing bapi mat kejing im jong pi. Ya ida kejing snow scam. Ya ida kejing snow scam. Kejing snow scam tang hau ta. Ubadon bor baro. Ublay ubakraw. Ubadon bor. Kalau ki blay baro. Lemda kejing snow scam jongi kalong hau utrai ublay ubadan bor baro. Tadap himdan kejing snow scam hau ublay utrai ubadan bor baro. Ki parlok ki parabangin. Kata kejing snow scam. Kabangin gidan haki eki jongi ublay. Kalong kababakla. Pat kaban nyalam baklay kejing em. Kajongi. Unang itu lupa isya kalau nong besau pe dekat bersyukur wong. Tu wat chep tiang me. Namar ngalong ringkat bat me. Wat ngoma namar ngalong belai jong me. Ngan pensyait bor ya me. Hoy ngan yarap ya me. Hoy ngan Krisyan ya me. Teka ketiaman. Kajonga. Belai jonga bat jong pi. Belai ba im baru bershisha belai badon bo baru. Bo ai hangi kini ke jingkular bat yang lingbau nong itu lupa isya. Banginum chep tiang. Hak jing ya lentingin snow scam in ya dari jing snow scam de ya perang dari jing snow scam mar undan rengkat bat minum snow ma ya jing sneer ke bengla bani kedo jing emjong mar unlong rengkat bat ni mar un pensyait bor ini hap lagi jing plot ki pabuan unyarap ini hap lagi jing bani ya kedo un Krisyan ini dekat keti ke jong min ya perang ni bagan ke snam ke tumai kejing im kejing ya lenti jongi tak kejing snow scam oblay ulang ringkat bat ni ublay gerku nak kebentar burom jongi amen ini doai ublay berku pa jongi ubah abdeng wan madam ke selajat ke bakut ke jongi tuai ya ingu ya me bamela long ringkat bat ni ling makan ke snam hi baro ke wei hadu ke sni ke bakat du jongi ke snam arajat arpulai ngila yo I ke santi badan bor jong me tuai ba kejing gerku jong me bamela ya lamingi war hapadeng kejing pang kejing sitom hapadeng kejing snow si kejing kuslai hapadeng kejing ke bengi dei ban ya lingba bat mela isnei ruban kerku yangi lingba kejing kemen kejing snow bha ke bengi layo ban mat ku trani kejing kerku jong me trani aingu emeki ki baro ke bengi la mat lingba kan kesnam bani pai shame ke ku kedrat ba da kejing snow scam ba men ya lamingi nang ni shakmat kejing lenti kejing injongi ngimtep kejing lenti ke bakum nong ni shamat ni kendo nrengi don kejing snow scam ba kejing ngai ba kejing shania lon ba men ya lamingi ba men no ini ba men long ringkat ba ni ke ku trai ya lamingi khon ke jong me ku kendra ibaran kami kejing betin lenti ke jong me kerku ibaran kami kejing kerku ke jong me ku pa bi pen kia ibaran kami kejing pen kia ke jong me ku trai thau thumai kita baro ibaran kami kejing thau thumai jong me ku trai barai ba ke snam ke thumai ke bangi ngimpat ke bangi pat tip ke bakum no kan long ai ben ya ka ke ku trai
ringkat lembat me, ringkat bat me ngenom siap tiang kutra bayi, ringkat bat me ngelong kin nong job ak jing dan ti ke jing em zongi, try to is nay, jika bamen kerku ku kenrat bayi, yang i way, bahabangin sejam sekasnem ke batamai, yam late bat ya lenti ya ka, ringkat baki jing kerku baken sai tam ki jome, isna yang i try way, kiba puson yang ka ketien ki jome kan ka step. Ai kan nga bor na kam ta jong ni kin ku kan ra ba sngo ku pai jing duai jong ni map ki pop jong ni ha ka kerteng jisu nai pa amen.